khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Byrni Area, hadien ba ka la ïoh jingujor na kiba bun ki nongshong shnong halor ka jingpyntuid khlem akor ki nongri masi kiba dei na ka jaitbynriew Nepali kiba shong ba sah hapoh Narbong. Na ka liang ka seng ha ka 8 tarik mynta u bnai, ka la leit ban jurip ïa katai ka jaka bad ka la lap da la ki jong ki khmat ïa ka jingpyntuid jaboh kaba la ktah shibun ïa ka tyllong um kaba ki shnong ba sharum ki tan um bad pyndonkam ha kaba dih ba bam, ba sum ba saiñ. Kumta na ka liang ka seng HITO Byrni, ha ka jingsynran lang u Finance Secretary Ri Bhoi District bad kumjuh ruh u Organizing Secretary Central Body, mynta ka sngi ka 17 tarik u Lber, ka la leit ban ïakynduh ïa u DC ka Ri Bhoi bad ban buh ruh da ka dorkhas ha u. Na ka liang ka Additional DC ka la kular ban shim khia halor kane ka kam ban phah jurip bad ban leh ïa kaba donkam. Ni dei jaka sum. HITO Byrnihat Circle, ngi wan ngi kynduh ïa u DC halor ka nongrim ban wan ban ujor ba kine ki shnong hapoh Narbong ki pynjynjar ka wah. Hangne ki shnong ki briew bun ki ri masi, te kane ka wah ka jaboh pyntuid sha wah direct, te ka long kaei kaei kaba ktah ïa ka um sahlang, ktah ïa ka mariang, ïa ki jingkut jingkpa, ki jingpang shitom, ki wanrah nangne ka um. Te nangne kine artylli ki shnong, Jujwa, ba Jujwa, ki jingpyndonkam ïa ka wah, pun sha ïing, masu mansait, king tiar, sait jan ïa ba khot. Te na ka liang jong ngi ka seng te ngi la shim khia ïa kane, bad kam dei hi ruh kane, mar kine ki shnong la leh ba aiñ. Te na ka liang jong ngi ngi la wan sha DC, ngi kynduh DC ruh u la ong ba ngin shim khia. Te kata kata hi, te ngi wan jurip ha ka 15 tarik mynta u bnai, bad mynta sngi ngi wan kynduh DC ka dei ka 8 tarik mynta u bnai.